us to the eternal road. Roy try. Ngai you try bing laban wan biang king ko jong fi hakani ka sngi lima kani ka program jong potnet. Magi kwa pedang subai fi baro kinong pet hakani ka sngi hakerteng ka jong Jesus Christ ubulong nong penem jongi. Hot ngira so comment sha bangi I kiti comments ka jong fi be fi comment spang ka ta ka daw ba kilong yin kilong sem ki jot hakani ki sngi ki bamenta. But si sha kumba hakini ki teo bing ladep gilai kren spang ka ta ka long yin kilong sem bat ka ta ka jing jot hakita ki longing kilong sembo paman wanra hakita ka gym ka jonki bagi ngetru akani ka sngi habangi kren ya kani ka pang pring ka bangi wanra balay baki longing kilong sem ki jot akani ki sngi pumenta ngidi isha ita ki daw ka fifi ai bagi ne kren ru ikita ki daw hakini ka sngi ka pumenta ba si sha kan wanra kita ka jingkur ku kan wanra ikita ka jing penshai kan wanra ikita ka jingkala ka jong blay hakai longi yang kalong sem ka jong fi bagi da so komen ru akadi ka sngi ba laban dorin kat biang bangi pastor bantai berkom jori pastor pimolong ki balaban pensyai shishu dia kini ki daw kat kom kani ka khtien ka jong blay haka jim ka jong fi ngira pedang subhai fi bro arngot ki pastor hakani ka sngi bat ngi aingu sha you try ya ka comments ka jong fi ka I mean seeming bangi ni puliru ya kita ki comments ki jong fi bat ka daw ru ka banikong hakani ka sngi ka bangin pet ka long ba kata ka jing her pateng ne ka long yang ka long sem lane ilaban ong khtien pareng kata ka family background baka niru ka di ka way na ki dawem ka ba penjot iki long yang ki long sem hakini ki sngi pamenta baka kwa ban kali ka ni ka jing kali ye paso bante balik ka ni ka family background lane ka jing her tanrai ya ka long yang ka long sem balik ka ni ka way na ki daw baka wan ra ka jing jot ka long yang long sem Kemudian sibuan basterang kita ka jing kali bat na habangi pet shisha ya ka jing mi ilane kata ka jing long jong ki long ying long sem kada shisha ka daw ka ba kongsan ado kata-kata namar ka family background lada kada ka family ka babha te yu iru ba kami be ka babha te dade fi pet be ka khtin ka jong ble ne haba ong ba ngi thung ya kata ka babha ngi ot be ka babha lada kata ka long ying la thung ya ka ba sniu te ka ba mi nang tahi bon sien ka long bi ka ba sniu namar ba lada utau brio na kata ka brio kimi na ka longyeng ka ba pat ka ba pra ka ba jot te makiru na kata ite mar kum ki khon la sema I ha ba ki I ba ki kimi ki pa ki jot ki kimi ki pa la se ki huri hura ane to pa la I no ga kimi la ne u sho I ga kimi la ne u sho I ki khon ki tiru ka kata te wat kita ki khon ki ban sa long pat hadien ki kimi ki pa jong ka longyeng Delada kiwan lupa na kata ka yeng ka bajot ka bapat ka bapra na ka yeng let's say kambiang ta kata ka kom hikai ne kambiang kata ka nongrim jong kata ka yeng te ki khon ki bami nang tor am kin mi be da ka jing sermon sim ki mi be let's say da kata ka ro kom perkat jingi ka along negative lupa let's say kim shania ashu yushin rang la ne ushin rang ro let's say ushu thrai sneo be ka tanga jong namar bu khpa jong u let's say ulong kum ta man shwa ne ka kme jong u le ne jong ka ki long kum ta ta man shwa tadeng ta ka ne ka stigma ma ki shong ra khtien pharang le ne ka ta ka ba la kta ye ki ka la don lupa ki am kata am kan wan ra pa ki la ki shna la ne ki pelong be ki long yeng long sem ju ki kan wan kum ta Pading tala kham tam la dakim pat yo you Jesus Christ la dakim pat yo you triam katali te ka long negative ba kana kham sniu shu banya kata ka ba man shwa ba kikimi tagade kata mo kan hiar ken ka hiar pateng ka balong ba mamar ba ki mat e kani ka long yi ka long sem ka jongki bala shari class na la ka jong ka long yi ka long sem ru yo ki long ko balong makikimi ki pa ki jongki kitieng gan but bunsin mo na mario ki don kata ka jingting ru yo kim nut hiru ban thaw ka jong ka long yi ka long sem Kiti yang betul kawan kajing bom shania kawan me kata kajing seir kaman sim yo ba kaja yang ngar kumta marngilis yung kajing her pateng mo tela da ukpa uklim te kani ka khna le se ka ting bawni ubriu ba kay shamanta yo ba ka her pateng da yo ba kalong kum kami jung ka kamat yo makar kamat lang te kata Tagalong kumta. Tadeng time habalas dang kani tolong hilada kambiang de. Kasus hilada kambiang lada ka jaklia bi kasus ka bapoy siya ro kadai bi ka jaklia. Hoy ki pertama tagi dan kita ki filter ki ngim la benda filter do kata-kata te ya khamtam ka badai kalong ye. But kalong sisya ka badan kam ka ong fi ka bala ban filter hi udai bi tang Jesus Christ bada muslim ko jong blai. Mala ban wan ra ta kalong ye long sem ka ba khia ka ba klan ka ba kot te lamda kum tam lesi ki don ru ki hagi long yeng long sem ka background le ka jingwan jong ki nak ti long yeng lesi ki ta long yeng kata ka briu le ne mo
Kalau ada let's say kena ke balak syak le ben ne ke balak syak bat bor ne ke balak syak moles ne kam ta kan kam tam kidon mta ki kisa sing ne skimo ba kimla ban ya thu no na mar ba ka dei na ka yeng jong ki ba ki le ya kata tadi ta ka ne kena ka don be ka to ka jing pat ka man sim ka jing pedang ka do onot jong ka don be ka to ka jing shep tieng ta ka to ka don be ka to ka fear psychosis mo ki ong maka don kata kajing syap tiang kabat kakta te ya kalong renyeng ke jong kabat kanihi kawan ra lada kala don la kalong yeng ro kan wan bi kata ro te kata kajing syap tiang kajing mambiang ro komperkat kambiang so te kata kajing sosi kajing ketang ne kawan nang kata kajing penrem kiba pun kum kita ki ta kadang ta balai ki long yeng ki jot agini kising kada kolong le se habang ipet ya ban pet swa kalong yeng ko ba kum no ki kiwan Kali kata Australia besar ke berfi orang mentari besar bah ki kena yo ki mat ya kata kajing syak leben ne kajing syak moles ne kajing syak bat bor bagi i bagi ni ki cases ro kini ki sngi bagi roi bahai kata bagi ngai kan don me kajing keta kajing kajong ki ne ke berfi ong fi kata ke trauma te bonon ra kajing mut kajing perkat kajong ki but balai te kalong kum ta balai long don chu try kajing sngo kata ke de do no dakat hin do man swa ban pet bag kini ki kun jong lede te la da utrai um pat yo ubreu usa hi ubreu bat ubreu la don lupa ya kan ke sen ne cha uta ka ba khan eno kan ta ke de kata bat ke de kani ke ba penjat bi kalong yeng le ke de kata no na pastor Kedai. Nama fi ubreu ule pop mdei bu ubreu ule pop skala long pop na. Hari damar bu ubreu ude bu pop tu ule pop ken. Dia kata lada upat yo try ko mangilaya keran hi. Lada upat yo try kan don me kata. Ko bantam ong tegi khulung neki kena hakapor padang rit ke ka ba yu ne kham tam ngiape ke background jong family. Kamu ke de jingkit clear swa. Pa hakajat beru jong yam ngim de yapet tan. Lada pipai seki way pat ki jat beru sene ke ri India jong i mo. Swa ba kin penia shong kurem ki kon. Ki dapat chai ka long yeng kumno ba ki yawan. Ki de yapet namar balai pun sen ke de arrange marriage. Hari hakini ki por menta kadai bega love marriage ba bun sen ke mun ke jet hi te namar ba kini ki jet hoi hangi ki khasir ora pi phai se ki por ba men suwa ba bun sen yala ya jet kam ni ru de ki arrange marriage hi kan ka por kan kani ka i ba ya men ta ba bun sen kala long ka love marriage but ha kani ka benta por ba ki i jam ka biang lot sumun ka kan thai ka ya tho i sun rang ong nga pediang mlele ya kata ne sun rang ya tho kan thai rom lele bang ye i halu em kani ka don bet ka effect pat onda bala song kha kan kiba bon ngiyo ba selok tengteng habat pat kalok dalai syong kalok kalai thu kum tam tanong kong tu biang tu priang bakala swa kala bakala hadin dalai syong pat us khli bet dala buat la khli bet phala le am tam swa ne kalok ka khli bet yu shinrang kai ka daw badai harin nong kong por baki it kim tan kata mat katau ka berim mem kalong kum ne kai ka bajia bat ki por baki dang ya samla por badang ya kena ka penjat pat et haka mementa ya kata kalong yeng kalong sem ke jongki kan Fide kata Jisu lalong balah tim nam ta jong ita pakai jingkur khu ka jong Abraham kan wan sti nong Galatia namar badai namar kata ladang ngimpat priang hi utrayam katu ke jingjia kawan bet udai tang utrai ta uba pelat yang ina kitu ki ki pindah pet si ong ro lado kapa badi ukon udi ka kami kalong kumta ki kon kin long kumta ki kena bet kata ke family background dia nama kata pindah pet mo paka Bible pindah pet tang ulot nak testament berem ba philap ba kini ki khun kan thai jong lot ki poi song kha bo lot ta nei ki yo jing tip kata lada kam dei kata ka background hai bo ulot usa ta asadom bat kamera bat phin lengo ba ki khun chen rang jong lot ki khlame bot yu lot bat ki persaku ba kini ki khun ki ong bo yo pa jong i am unum dan su ta uba penhiar pateng da ki lej ban song kha no namar ki khun chen rang jong pa ki kem tra berbuat nama ki ki ben lang bat ki tu ki persa ta kira-kira ben pe ular utok orang ki kon jangan orang soti utok dan tu bawan ra ya kata bat kani ke pelong ya ki kon ro man tok bagi pendan kampan dak kawan kalau kum jur manta pendi ke kiat penjot kum tak ter kayat namar balai kani ke background tentang family mentaling in ong fi family background mun shwa ho ngidi ki bahas sudah hari mentang ngi kwa ban kalam ke juk hang family background ha get together ya di biar ya di kiat ya shat cenderang kamdan show te kata kejingnya penkerpang berperkat makiru kita lah yong kha kita kikon kini kwa ikalong yang lajong kalong kumju hiam cuma mata yo cenderang pat ubam sultanat kumta telaya pat
Na yo ikan thai bom sotonat kunta layapat kadai kata ta. Lada ka family background nganong yefi. Lada kami dai tentang isu itanat tang daki khmat ngia iet ba ka por dang yalang. Dalapoi ba syong khaem kadai kawan jia ka ai ka bawon ra ya ka jingjot. Bar khamtam ko mal ong pastor lada jia le ka por dang ret. Kitu ki jing jia. Ki ba lada shanrang na kan thai. Haba ki jia ye ka por dang ret. Kata le onong fi ka sakut sa ha ka jabing ka jongki. Namar kani ka jabing chungi em kasuk bandelit na ka phone. Na jabing chungi kalong ka ba bandelit. Mar kani ka basakut em kadai tang utorai ta. Bo unwan ra namar kila jong kelas ngo jaklia. Ila jong kelas ngo kata. Te perkhat fi kinai ke kemno kini ayu. Hot kimla bat ban wengi ka to ka jinglong la jong. Bo no mitanat eno. Ki kwa to ka jing et. Hada kimla ban accept lut baro. Kadai no kata ka ba wan ra shushu ya kani ka long yeng ka ba thamai haba ki poi ban ye shong kha. Kawan rakyat yang kecing jot kan. Kuma fi ang pastor man mo kanda nga su kwa man kali. Ba fi ang por kita yang langgi kabyang ite belepat dalai syong belepat wan kali yang kita daw te. So kawai mo ban shu poi biang shkai bai pastor i ongro. Kajing ya shat te. Hayeng asem kajing ya kawai ge di into ge bam lang. Ha ka Bible ka don ne kata. Herod baka tu ka tengah kajing ka Herodia ka pen shat ka khunam. Ki ya parti lang to. Tadai yang ta baka sawan ra wrong decision na to kayeng bakim salia wat ban peniap ro wat yu shakri jong blai kan baka to kajing shat kajing comment to kam dai ka bakan jong travi kadai ka bakan ja perthai ka bakan ja do tadai henta ka sawan ra ki to ki ek ba sosi kin ki ba mi na ka to kajing cha baka long mi kum tahi lada la ya standard kat no ro lada sibuk lada ki shat em to ta sibuk kan lok kali shat no ba utai wi brio tu lok tu pai em sung standard kan no ron de adap den to thrais niu ne lani la ulok lu isat no baka tu bayar dan parti lang tu ida kata dal adep no tu ka dan mi jing thrais niu Kadon. tani ta sung standard ka standard ram standard jo perthem ko bopoi bi ka jing jot e tani ta ngi haban dan bi ka standard jong blai ha gilong yeng gilong sam gi jong Kadai. Kadai. Fika ban jubab itu kecing kli jong fima balai por dang yalang. Fite por ba yalang em ngilong ngiya da kajing long emotional. Ki emotion ke jong em batang tang ka jingrai ke jongi tentang damba ke emotion em kala bande babakla. Namar ngipo yalang em de jing itna da ka khmat an ngiyo i tang nabar. Ngila judge na ibreu tang na babu Ukraine kumta bu ulong kumta ka kalong kumta kadi ke emotion sudah ta kata baro kacing sengo sudah. Han onda la balaya syong padam kamdeshu ke emotion ta there is a physical, mental and spiritual. Ke emotion kala jada. Dan kasa penken mau kan. Okey, kani kalau kau itu ingat manusia kumta. Teman tak cuma tak kani kesamla ke itu karena manusia ngalap kumta. Dalai syong em adi lok. Ka kaya kudu Indonesian rang kaya keren dah. Kani ya ka ni no jongaron na kan le kani. Kumta deh. jing thrais niu me Kajing terais niu kawan no yang kata. Tadi na mar kata hab bersung tu tentang bila banong bat pastor kalong kata pat kalong ka ba Kawai ke dai bai. Wan mi tanat kan thai dari emotion wan kan thai ro kam dai ban eat yu chendang dari emotion dah. Su thol pa kan dai nem dai ke jing alam jong trai kan. Kumno bai alam utrai pakat jong i sini. Tagi ni point kata koi ke point na point. No halarang keren ni kata kala point na ka syong ka kana. Pi haga kerta katsan kan reu khat nyau snam. Dai por ban iterat samlane nak stanat ban ya lekai. Ban explore ya ki aka hak jing em jong pita papin le om tang kata ke Bible ko ong wat you try kat hidang samla da ni ma dal artemen hidang wat try tem ya hap ra fi ku tla kwa ka to por han ringi pas ne ngi wat no dai samla da wat no da kata ta fi bon ba wat ki sakri jong blai ki distract ra ti por kadon ke jing kot no blai kadon ke jing persle kadon ke gift ada baklano kan namar blai yai plan ke emotion. Kani ke emotion nam ka tapi bagi jingruai ke jingruai pertai sa. Long emotion dah. Pakat tentang tapi tapi mindiru yam tapi. Tip tapi dah film. Dah lah kata. Tapi kamut kepada isya. Kata ke daw em baka kata. Tadi namar kata la fiyo be do breu bat ka breu jong blai la ban on fi ka background je fi don ki long ki tip. Ka long yang baki kiwan em kam dei ba ba. Makiru mun syam ba. Namar bala yo utrayam u transform dai yaki. Kumba usol ukala sya upol kan. Kata tak ada bandon. Lara kai kamsem la transform lupa am tak tak ba kan. Tam syong bang eat je pim lelai. Tip lano ka wan biang
kata ke jingjia belajar ke background la keli biang kan la keli biang ki file barim dah lanu kawan om tip ya kata tadi nama kata ngihap bersungtu ya ini benta ba ke background ke jongi kalong yang sisi kata kan no kalong yang belajar utrayam ki barim lalit no akmi kila jalong no ki batamai dah ladam yo apa di utrayam ke barim ke yaidan but kadang yai tiet teh hak jingkang kaya syong hak jingkang teh mau kaktin jong boleh ko om ta dengi pulin ka kitab Genesis lenong ka pasal khot behnyo la da mela le bha om la mame la da mem le bha ka pop ka syong linget hak jingkang bat syame pleng kan long ka jingkwa jong u bat meru men sensyar lo jong u fi kan ni di ka benta la dang impat yo utrayam ka pop ka syong me jingkang teh ka syong teh song ngej ke mot wi kam tre yang sudah te de yang ta yo no yu trai pi si sen mangi yo trai kanon no ka background pi wan na kum no ro utrai udan kedadan ke nuksak tin ke jong blai sepang kerahap haba ka pediang gitu ki arngon ki nok sentian kalong ba pediang yu trai da haba ka pediang yu trai ka bu akli kada pensyong ki kada bure ki da tengilar utrai long halor jong ke yeng jongi ulang ma u penia jam phat kerahap ke bedikan duti da hari kumno utrai pen kala kayo yukurim hadin katar pada jiu uba kerteng mafin penya ka gospel jong Matius ngisyam ya kata uba kerteng usalmon but usalmon upen kai boas fi utrai pen kala ta ke compare gelwat mengiru gidi ginong pop abang iyo utrai am upen per no yengi tin jong blek fi pulin ka station of Ephesus ko ngiri pop pandai lapan kesan yang ita dah jinget hau kres gede ki bapop kata kita ada larang ki sakut sapat hak tu am kajing kata kan don beh kalong yang ngihap ban sutu udah tang utrai bala ban pen kala Kajing tim ti kan hiar ba kan hiar lada pimde kristal da fidang long mamde kristal da ki ngai te garaibi bakayar pateng da tadi kata te ngidon kaman pendekut dia tahu jisu lah syak bangin pediang ya u jisu ya keketin ke jong u ke buang man ngiyat no hagalenti ke jong u kan kum bakalong kani karahap ke kalamnya sno bat ke Jericho kapan kerpang no elade manis no sini kalong tek bangi haban change no ya kerkom im ke jongi kerkom le jongi how try to try pen kala kan ya kata tentang yung balik try you should do dai tamu should do try pen kala try pen kalam try orang kalam pingan ada pila kalam pingan pendekut mangai kini ke baro dei kata ta kadi kata mo pastor ba ngisu thu ba nangiya kat kum gani ka ktin ka jong bleyam ka jubab de bitang Jesus Christ kadai dai bubul sifat ki beri ki tre ban pidai kata nama ka tu fi nama beli ngam de ka ba kadai ka download ka ba utrai lu ai ka ba jam bat ka bible ka ong ka download ka syukur ngilong thik kum ka download jong u paro ulai yoi de ki kamba ulai yoi kini ki kelambawan ulai yoi bakumno kini ki bru ki jong blek ki lanjut na kini ki baro ngi pat ngi syakat ne ukala kala bat pai pat babun bru long kom ta benta uyoi ke buram blek ukala so blek tangla sai pat laklet no biang pai biang sa kata ka de jing ma yo ngi ka donut adu ka time yo ngi jat mangiru hakaduria basal ta kadai kata ngisa akan ter no tadai nama kata ho ngi compare la ka family background kum no biwan nama suto ila jong wan batai pangai badi ba ada mesti ada mian oh badi mai bai shu mai binga wan nak kata kalong ye hari ngayo i ba si sen bangiyo pa di utrai upen kala ta amen ngilong kum ni ta ngateta ka syong la dai be hakanyam deserve long pastor nama ngiwan na kalong kidon le menta balong pastor ki pe chana kalong yeng ne balong syakri jumla ki pe yang kalong yeng hari ngasutu ba si sen be yo utrai change ya kata baro kadai bet mangi ngidon kamban yo utamde teman syong ban yo utrai mengakala standar PM no kat kum kaktin jomblai pisdang ban pen bet kat kum kaktin ke jomblai hang ta POE MKK barim kalalit no hakimi ki jalang thama laram dei kum ta pe ka background jong u sol sa ba bet nya ka balang abu yo utrai pen kalalut de hadu ban no upat wala da mo u kami olok dan kon hanu ban yu kon ba mi nak sengkai jong u hari lapan mi nak donot jong u tadi Timothy haru da ong u kon jonga u kon ba shisha jonga kadai kata ta
Kemudian kamiมันมีคนน่ะสังกายเด้อลาเป็นมีสนนน่ะโดนนกะตาก็ได้เกๆก็คราวดูบัดngihap man sutu ya kata si sen ngiyo tra pendukut pita dia nama kata upole upoi keren hadu kata sepo Galatia pin lelongo pin puli lelong menengkong khot menengkong kita ngau apostol umri nak Hebreo nama baro ki keren bae yu nama ka Stephen menengkong tu tho sno Paul ba ben Kristan kejing itu khana sha phangjung kim dei ki ba Henry ude unie uang yang aklam jit apostol de kita lajit do belai kadai kata Amen. But kadai kata itu soal setelah mana fiwara kan nuksa pang kerahap. But kerahap te kelajit te kebabha te. Hoi ka sutu Jericho kadon ke kadon kalong yang kolosem kalahe kalasan kata. Hari kelajit memang ia kebabha te. Bakat nyai ne bau new blade te. But apa iya kata Isha ya tak jimpen kalah. Hak jim ke jongka. Pi kinat nuksa kan ai pi. Pina ibe yang i khasiam ladai ki kon kan thai kham tam ngakra namar pinhap sutu bubun sen chenrang wan sieng kan thai kayo i baka kemi da kamai kumno yu kupa fitep ngai ki kon ru em kon kan thai ru ka ju te ge le yu lok tu jong kayam ma ke yatim udi ulok ndi kon ki klet bodu tra nem no nem store ai kia ngasung thu ikata mo ka jing dei tengah ka dei tang jing thia rei man la ka sngi pat i kum khon da tading ta mla ban ong yu tengah bu long kum khon na kum rao ne ban shule namar tang bo wan sa ha ka yeng jong phi mo ha yeng ju ka kan thai ga om ta kata chu kinat store ka hoi ka kta ka jat bodu ka ni ri sha u chenrang u e mo u e ya ka yeng keme u wan u rap ha ka lingkha jong phi ngan kreng jing sha ma u rap u trei cuma fidan dukan u pensyong dukan tak open rap ya ka bre u rap ka lengkar u te kedai itu wah dia juga kata pakat pi ada rap lali dia lali dia itu cik dia tawat wah kalau pi kapan ciken gua mau beri bena itu tapi media kat no ya lo jangan kham lain ule alut mau ya par la ai ulah hap ai lut nadong sedong ciken hadin ka asis pat teng kasim bai duma jong me maka itu kai di duma te perkat uyo kata ka burom ka ai bai kiat rundet Kuntara, kata ni kejat benriu ke banginginan. But day namar kata babun sentu senrang usngom kamdon. But belai kata kenteru ke ongem. Nama kalape jika kemila jong kala kejuta. Ngilai yo i ya kata. Baka kemi ka beno yu tengah. Ban yo i ki kon kenteru ki beno. Beteng-teng ki ong tang belayo sembai la biang. Tahu ya sembai la biang ta. Tak long ki ong kinut itu benrihi maki. Lada hak juk mental le tang banyo sembai nai wat lok kira kan. Hak juk start mental le segi kuir la long itu. Alat tapi you macu inject baik lah biang kata. Terbalik you don kam naik kata. Fingim sutu ya kata. Namar balik kata kejam. Ya pet kan. Pet ya kejing har pateng dah. Pi kata ro kadai ba klam nang buram. Namar balik layo i ya kata. Layo i ya kata namar balik. Babun se namar ngahaban keren kan kejat benriu jongi. Kata kadai nak kaliang joki kentai deh. Kadan ru nak kaliang senrang ro teh. Ka weak point kan dan ni ka balong negatif ru kadan hi. Dan ro gilong gieng mo ki ba ki kiao ki et ba ya ki sakurem ki ken bi ki kum ki khon na jong Henry ni sakurem pada unyo ben ba ya kiao la jong unyo ben ya ka tengah ro te kalong kum taro either boro aliang ite mde tang siliang kan yo wan nak kata kalong gieng ta bala yo i ba kalong gieng jong ukilem ta ule lang ule bos ule to sang aurea ba kum to ule aurea be kom tu ka wan hiar teh uru hoi ula iba ka baklan re ula de pen bet ya di re na marba lese kawan ka tu ka jing sat kawan tu ka jing dom le lang do kom ju ya kan ka brio ka kam tip ngadi kata tang marba wan ka kalong ye ba ula don ka jing sat hala di wan mesti ka yeng ju ka kan thai ule lang kom ju ka tamba kalong mi kom tap di ha ka bakhat do em la da utau brio ule ha ka dor ngai ibi ka ta em ba ule ben ya ka kiau ule ben ru ya ka tengah ka jong u kabak hadu te usaha merwe. Badeng tahu habli tiak surok dan habli tiak. Siengkur so haji senai yengkur. Yengkur teng pancu te. Baka bama kalong wat hadu jok rom pancu untuk ni beracai te. Okay. Namar ka jingle ka bala palat te kata. Kini long kita kidau te. Ya kata ka family background bang yap sutu ba. Hakini gisngi ki Ya happen dukut. Happen dukut. Pet bah tentang family background kajing bitar. Pet bah ngini yo i ya kata. Kajing ya light long, kajing syukit kunrei.
klaim kita ke baro yo kadi nak family background ngi happen dekut abang iyo utrai ngi perkat nak jing perkat jong try ken Namar kadon kan ika wiru tu pastor. Mar nagi kran sipang ta family background mo. Ba teng ru laban ong ulok ru unum sya te ni ka kurim bakandon ka jia dei ba ka kemine bakandon ka jia dei ba ping sam. Kan ni orang ko basniu pa. Nah ni palat ni. Ulang udan untuk controlling spirit kan. Ban control le boss ken boss. kato dia ke bos ni ba le kalok ne ulok mdi ban le boss ta kidei ban ya buram marangkat ken Long bisni Bible de kong ta. lecing jong ki bahiye ne bisni de lecing mai long la chupan an no te do wanang ta. Mablong balance kata mo teng let's say unishin rang ulet sing kemi juan syo. Siya kayeng juga kalok let's say ka pang ka sitom na ka armet ne pang giklong uang subang weta kali sa sing kemi. Kataro ka snew Lini ka kebriu ka stunat li sa sing kemi te oh email ne ita mut ka responsibility te uni lok one no shat jahi yang la li tre bro singi la thaj la expect wala da po yang la biang lut nem dan vi bun sinem kalong wi kum ta te bun ni sun rang la wan la expect la thaj bro singi ha ka jaka bun yo e ka ta jing e ne ka ta jing buram re kan ni kebriu suka tim suka telas suka berbau suka ni kata itu thaj game tadi tamo pastor shekra ni kata jaka bun wan klo yang bah beli chongkai na bagi dos hai hapus lat mentala khang store silong puji dal khang dukan te mentala bab song khop siang te bab song lentis nang Kari kata. But pois sege bam no namar kata ke jinglong boss haka song kha ka de ke bos ni ya buram ka bible de namar kata ka mo haka sti silong episodes nong ka basan mo ka haka song kha ta ong kani ka jing bayan ka long ka ba kraw han renga kren chpong chris bat chpang ka balang su tho da la su tho tak chpong chris bat ka balang em kan mau chris la su tho da mo phim la ban control yanu yanoro de ka ta try ong mo ba jisang imde ban control ikiwe ka bible ko ngindon ka control haladi ka bor halor ladi te dei namar kata ka habar su tho ya ke fi file ka dei ban buram ya ka ying keme filami handa fi dei ban lek handre fi su tho fi don la ka jong ka long yang ka dei tang kata te ala fi champang haba imei pang ne kumta parat ka dei la ka jong e handre ban su lek ceki ban pi pulut pori ki pi klat no yang kene ka responsibility ka pi sempat namala na pidang it pat yang keme te beli pi wat bro mo beli pi shong sa ba di yang keme da dari pi absu tho ne ka responsibility pi sem nama umdan su ki wei pat ki bala man simti ha jaka jong pi la don pat ba simti la ya jot Tidak, cuma mentah ulok ulek besi yang keme la don ba simti do wei pat ubreu ta la di ulok do wei mala jot ne kalok kalek kum ta wan no ta kawai ka breu ta mau la simum ta mo ang pusto mane wan haying don di la li bamja be dukan gabi ta stang kanu la sa son segibi ta taro la jot di hang ta de just ban su tho ya ka responsibility but ka shongkha kam dei ban le boss lano ro ka shongkha ka don ka por ba kalok ka ban pendam haulok ba don ka por bu ulok ro dei bu pendam han re kongo na mo su tho ba kani ka de ka khiu kondo ka batalot ka khiu kondo batalot mo siong mo dei ha ka lead handre ha ka need ke jong ki da jong mo teng ka kan thai ka don ka me pi ban yarap teng ka ong yarap lem yang ban pan that jan ja buram yu pi kata semut ka don ka jom koj bam khia da kong pan yarap ba sai dei ba fin ja buram kata tu teng ngara ro ban ong ro kum juru mo ba ushin rang ro ha bo ong no ya se le bat nga hang ta nama ki khot lang teng mo ba khawai ne mun khot lang non ti kan thai ngam tra le bom dei sulit bet ken alat yang kajing ayu buram ulok ta filek cakita ni ya le sing email ngai long komta kawan no hakata kan laran tang itai bentam adjustment em lada hakajing em kat ni ngila ban adjust kat no tam ka long yang long sam kayak gini adjust kali luar ba dai ni po ista namar bunsen ba kadi kalong yang kristan ka bajot. Bunsen kadi kata. Mar beling ah bang ipek ini comments ru am dan wi ba comments dei ong. Ngade naka niam tan right ya. Ipet ya ka program ka jongi beladap mana kan ya but yang itip bahate ban kuat ngi berang niam terakhir yang atip bahate ban nang ban buram yu blai ban buram ki breu te re ngi patte ki batip yu blai besisha te fi barabor patip re boleh bisa kata kan syutip teng kan yam ni ladi ka feel ka balang trai kam ngamong ka feel tang ka balang hababun benta ka feel ka bible kelade tamudan showcase
kawan ko ngile jeseng tong basula don ha ka to ke jeseng Kawai rum jura Bible. jura Bible kim ta ter but ngisutunat fi mentat tinggi pastor kidon basate lekam ongkran arpo menien kat no ni kai syabu ongkran ada ai program lupa ongkran ya kata ka topik but kidon kum ta ter kibabon ba ka bantakan ni kawai ke yes no tadai namar kata ba teng wat kibriu kim ko ban skap tu jing kai bajanai ro lada hikai bacana so happy ni kata tapi so ya kidon kata lala ka jong hingan ong fi but kham tam ro ka failure ngala mdei ka failure kadi ka jinglong pop jong ita but kata ka ba song linget kata ka pop hajing khang yeng jong ita ngi so ngi pet na ka pop ka don behani hajan na kadi no kata ka song linget de bar haba ka song tengi ham kam sutu kata kan ai bengin ra ta ka bahatam shu blai kan sen ba blai la shimti kata wong pimla ban tei ka yeng lam da nga tei te wong sal spa ro hindio ai lat you try banta ai lat kan ka tin ka bakan tei ai ngoi ngile kristan matang iyo kan ka bible la mun swalim don le ngumne kata ro giba mangi pat balai kan dei nong ta kaditang ka ba kajing ya kala jongi ngaso ha kan ka point ka banengkong bengi keren mo ka background jongi ngaso dei nganget kat kani ke jing kran jungi ngai pi kawan ra pi ke jing so tho mo ka weru ka background teng baki khon teng ki he hakik ti jing ki pana Tentang lagi nong tray. haki nong tray hamaina ka ken fi su tho ta ya kata fi ka ha ka ba pan he ye ki khon don kam ba ku pa ba ka keme fi ti khon jonga ibarat nga ka mau men kini sngi la ka kata jing la ka ti la ong da ini de momi ini de manga hano pat papalong ta jela kai umdon da ti ikwa ban ne la kai ken kamu mun nga ong ini jangkat ni snap kedon ta kato ban song thu babon ba kidon me kato impact ki perkhat betang ka kemi ka alam pan ya tong ko pa em kamla la ba pila diverse ka kod ka ai ta fi man ri re kan mau be ha ka jing sisa don kam kemi pa but ubri uba wan ma usingkai uba ar ula ban ie ha yo ti ki kon pat kim accept ai kato ngadi kata kan ke ba teng ngadi kata si ong man song kha arsen ni long pom ngamong ya tang ban long pop ada vilaran kon nem hap perkhat jangai bahaswaro namar balai yo ki kon kinum pediang ta film im shoot tanam tai la dia ta but khoi ki hab banya hin ta jilong kenja ni tu hare hab bar su tho kam dei ka barai ka basong dei kata upol wong timothy hadu padap repus nam nai pat khot ta ru kan thai ki hab banya ai tai bentan re kin diat yo ka kata ai to long ye ban jong ki ko na ba ki yu namar kato ka jing he ka jong ki yo ki he hai tai benta bas ngo sa niglet wat la da pini ka pini ki sngo long marwai dei kata Nama bunsen em pastor nama balik ka khtiang ka jong blai de ka ublai de shim jikhen ni kong do hinong sharai yam hoi ta dei kata ke kimek pak di no sarai de ki kata kan lom dei te to nong sharai ni kimik pan du nang ni de nadu kebalang balang nadu gini bar kham tam kebalang ro em ba ka shimti ban long nong sarai su menta ka su ongkom ki pastor su kitu ki bangai ki klampan kentang ta ka song kha jong ki tu balang ta pat la ban ki kle nomar ki song khai de song khai sabar ta piman ni ta piman ta pimla ban su ambai pide ha ni ka balang an hikai la kim pidyang pimla li ye ka kom pastor ngi su tho ban hikai ke la kim pidyang ka ba namar boleh kim tre ban pidyang ta ya kata ka jing hikai but nang ta kiru kiman pendam lang ha ka jing hikai jong ka jing syakri nang ta kidon ka jing syakri yo kam hikai kat tin ka jong blai ro kum ta ter kidon bon ba la dang iwat le ka daw tangan ni ka daw ono fi da ki phokan ta ro kata kan ka wei ke dei la dang isu thuk ngi baru try si sen meng la don baru try ban mai try pen bet ma me ba di ki khon ro ong khon ai bo try cuman menta pila bakla ta ka jing piu i bi khon ki lai i pi man sha pilong kum ta pi hap kan te khon man sang pat tip yu try man ta ngala tip ya kat kum ka tin wat ya kat kum ka jing long jong man sha kata ta la stang ba pila kran sha em pi admit mangarong la bakla pi pidiang ye kata ta manga bakla ma fi ka jing kala kan wan be pi blai jong yu de blai pen kala ta mo utum ju kala handu pen kala lut ki ke boro ha ki jing em jongi de kita la ban fi blai ba si ai second chance yo mok te no blai wa ai lat biang ngi si sen da bangin tau tmai kada kita de mangi ke ngi kloi ne ban pidiang ni kata kan Tering da khtin jo bler ko ong na proverb ar saag khot ka balai ko ong da ka jing start balatay ya ka yeng bada ka jing shempang la pen scam ya ka bada ka jing tip la pen dap iki kamera da ka spa ba koridor bat bas ngo ba baro mo khtin jo bler ka kran ni ka da ka jing start balatay ya ka yeng de da ka jing biet ta da khtin jo bler ko ong ka breu ko start ka tay ka yeng
lagi babit ka liat not lagi jong kikti but mas ngobo mdei tang ka brio ka bastat wat brio ru hablong bastat Ba syampang. bo champagne ka babal ka ong ni but da ka jing champagne ni ka wan chu kan thei da ka jing start la te ki yeng but da ka jing champagne ba pen scam ya ka kamut ka jing pen scam ka dei da brio ka jing tei ka dei da ka kan thei re ka jing pen scam ka dei da brio ne da tengah but ka dei kata ba baro arhab ya trei lang ya ka ban pen yang ni ka yeng but da ka jing tip bala pendap ki kamera da ka spa ba koridor but bas go ba baro ki kamera mo la pendap gitu ki kamera dek taga spa ba koridor bat bas ngo ba baro kamut ki khon ki ti ki ba mi hadian rukin long ken kita mo ki balong si ka spa ada ya ka yeng Ingat siya ka nagkaktiyan, ka nagkasengi. Kalalo siya ka jing kerku, haka jim ka jong fi. Basi siya, bagin kot yo Jesus haka jim ka jongi, haka ying ka sem ka jongi. Bagata ka jing her pateng, neta ka jing tim, kabawan haka ying ka sem ka jongi kan dekulut, haka kerteng ka jong Jesus. Uri Jesu balapan pankala, ya ka ying ka sem ka jong fi. Kumbalapan kalay ka ying ka jong rahap. Kumbalapan kalay ka jing jong so syupuat. Ulapan pankalaro, ya ka yeng ka sem ka jong fi mau new blay wa ngi shakri ude blay balap le ki kamba tin ka jong blay ka la opa ke ka bamlapat nga bor khot ka long ka bala aba fishan ya blay aba fi khot you new blay ha ka jim ka jong fi unwan ra ya ka ta ka jipet mai unwan ra ya ta ka jimpen kala ha ka jim ka jong fi kumi pastor mane ina pen kut da ka proverb la nong ka ba prasa da khot ka balai huntu kong da ka jing start bla te ka yeng ba da ka jing champang pus kameka te ka yeng ka jong fi da ka jing start ba plis kam ila ka yeng da ka jing champang ba da ka jing tip ka jong ka khtin ka jong blay pendap ya kita ki kamera ki jong fi baro ka balong ka spa ka ba koridor ba ka ba slumpa baro ang ka khtin ka jong blay pangi ye shau tra un yo man ka kui ka jim ka jong fi ma ka proverb la no ka balai da ka balai provide ko ma ka jing tim ka jong tra ha ka yeng ka jong bam hok ne ka yeng ka jong bam man ha ka jing ka ku ka jong blay ha ka ta ka yeng jong ba hok ma ga ngai kada dan ka jing ka ku ka jong blay ha ka yeng ka jong fi na do ka ni ka si ha ba fi cut you know Jesus Christ ha ka jing ka jong fi un ba open class non ya ka jing ka jong fi ba ya ka long yeng ka no sem ka jong fi ha ka ni ka si ngileng men duai lang ha ni ka po Pajingi baba nangi wan khama ka jomi ne port ng Jesus Christ no prim jingi. Try you man aingu ye me go try Jesus na matani ka khtin ka ba im ka jomi. Ka khtin ka ba don bor ka jomi ko try Jesus. Ka khtin ka bam jukala ko try Jesus ne ka ba ye ne ko try. Shaki bam jukut ko try ngi da sungu sha ko try Jesus ba me ai ka khtin ko try ba ka dan long sha ka ta ka jingul ku. Ha ka jim ka joki ni kun ki jomi ko pa ki ba pet ko try Jesus. Ya ring khtin ka jomi ka ni ka si. Try bur sen ko try ka ya ring ba shipon ko try ka jingye ka jele. Usaitan ra ne don bo ko try usaitan atun pen yapan pen ko try Jesus ya kata ka jim ka joki ko try lagi nget ko try Jesus haka ni ski ko try Jesus baki pediang imi ko try haka jim ka joki haka yeng ka sem ka joki haka ki khot yemi ko try meren ka bo ko try ban pen kala ko try ta ka jing tim ko try shaka ta ka jing ko khu ko jome hey me weng no ko try na ka jing tim ko try Jesus ko jome ko try na ka yeng ka joki ko try ba me the ka ta ka jing ko khu ko jome ko try haka ni ka yeng jai ko jom bo hok ko try Jesus ba ka nget ko try me ai ki ka jing start ka jome ko try Jesus da ka ta ka jing champang ko jome ko try ba ban te ka yeng ko try ba ang pen scam ka yeng ka jonki ko try Jesus kam ta me ka jing tip ka jome ko try ka pen dap ko try ha ta ka kamera ko try ki yeng ka jonki ko try Jesus makan long ka ta ka spa ka bu koridor ko try Jesus ka ba pen su bha ko try ha ka ta ka jim ka jonki ko try Jesus ma ha pa me dan ko try ka jing ko ha pa me dan ko try ka wan ra ka ta ka jipen ka la ko try ka wan ra ko try ka jipet mai ka wan ra ka jing shai ka jome ko try ka wan ra ka jing shi sha ka jome ko try ha ka ta ka jim ka jonki ba kinum ya ju ko try Jesus ha ka jing dum ko try Jesus ba kinum ya ju ko try Jesus ka jisha lam ler ko try rekin ya ko try kan ka khtin ka jomi ko try Jesus mere ka khu ye ka long ye ka long sem ka jonki ko try Jesus naro ko de ka sngi ko try ba ga nget ko try Jesus ma kan tiu ya ka jim ka jonki we pi we ko try kuma pan kala ka yin ko try ka jong rahap ko try kuma pan kala ka jim ka jong so chu po ko try ga nget pan kala ka jim ka jonki ko try Jesus ma me ong ko try Jesus try tau kyo kan do ko try ubala pra ko try ta ka shun tem ka jomi ko try mere ka bo ko try man thau thmai biang ko try thau thmai biang ko try ya kata ka GM ka jonki ya ka ni ka long yen ka long sem ka jonki ko try ba ka ni ka long yen ko try kan yeng nam ta ka burom ka jomi kan yeng nam ta ka kerteng ka jomi ko try Jesus kan i ko try ya ka kamba ka ba mem nang le ko try ha ka GM ka jonki ko try ina pa gi dem kini baro teng Jesus Christ na plim ji amen amen nget sha bo try no ta o try no patmai ya ka long yen ka long sem ka jonki ba ya fdong don shishu kin jing kali ne fi du kwa ki jing dwai filaban fu ni ki number fi ya ti screen ki jonki Then if I'm kan do English kan ka offers yung component.
Gira kan ga jaka na do ka sngi ka baat. Hado ka sngi sa chan. Na do ka por khaw ibijim step. Hado ka por san stay. Chan mian. De tado mi ka siyang pan ako ipat ka sngi. Bule ka jing sok na ka na mafi baro.